Kapor kala abyang begin sedang no ia kena jeseng ini kapor. Ya ingu ya U Blei ba udang pling ini kalat kelenti. Ila ban Chetri ban mani u kumni kemengelong mentah. Na kebenta ka Balang Presbyterian Mawroh ngapriang sngewbha fi baro. Syekne jing Chetri ke jing mani ngi U Blei kana kapor. Ki parabangait jong ka Balang Presbyterian Mawroh kiwei pat ki perbangai ki balak bani don bat ngi hakna kapor badru kebiai senran ngi na kawai kitayo sakawai kitayo hoj ki perbangai bat ki lok ki jor ki balak bani yo sngo bani snok tilam ngi lamba ka YouTube channel jong ka Balang ngai kublai pi baro ha keteng U Trai bat Nongkren I Jesus Christ. Nongkren I jing kapor ilong pastor Reverend Chetri pastor na kabanda ka Balang nga priang sngewbha fi na kapor nga penparu ka jing sngu pastor ka jing laklo jong pi ban priang ya ka jing penbe jong ikum ka Balang langba ka program komiti ban don bat ngi ka negesngi ban sim ka banta ban yalam ka jingiaseng Nadu basdang hadu bawai no jongka badru ban yasam ka kubor ka ting ka jong Blei ka Blei shibun pastor Blei lorkat bat pi langba ka kubor ben yo so langba jong pi kum ka jing panitho I pastor idon hapo ka Maulai Prestri jong hi idon ha ka Balang Presbyterian Mawroh bad ila song thai Hakajing Chetri kumu pastor na ka Nepal mission jong ka KJP assembly mentala hanyo trikisnam. Di kanre hakajing Chetri kumu pastor ban Chetri yaki kun ki jong U Blei kumyangi kum ki Balang. Kamdon ki jing sang thai pastor U Blei la khot chisen uyai khot uyai pendon kam hoi wai la song thai na ka jing tre chen Nepal hanrei ka jing Chetri U Blei kam kut kan yai ne junom kat widang sait ang khlain ku Blei siwon pastor ngisau brom ngisau I pidon na preng ka met ka basat ka bakoj ngila duai na ka banta jong phi lang bagen manin ka sngi kini kisngi bladap ro ba U Blei long berkat bat phi bat ngi kum ka Balang bat ka kubor ka man yo sngo kan long ka kubor ka ba U Blei hi ai ngi langba jong phi te ka por badang sa ngai ti hai pastor Reverend Chetri man yalam ya ka jingiaseng na do basdang hadu bawai no jong ka badru ban psa ban yasam ka kubor kitin jong Blei hapreng jongi had ka por U Blei na ka man ka borom jong amen. Kublai shibun tumin basan nakabata kajik pediang sngewbha jufi yanga wani don ringkat bat pi kani ka Jingiaseng tu ka Balang ngai kublai ru ya ka komiti Balang ka balai bet nga ban ai bentalem ka basam ka tin ka jong U Blei ha kani ka por ai kublai ru iki tumin basan kinong siraju ka Balang to khot komiti Balang lembat ki riurong ba kmi kilong pa kun samla bat ki hep ki berit ada ki don pistol ada kun lupa yang ba inom don show don ke program bat nai kublai fi baro haka kerteng ke jung U Trai jungi U Jesus Christ te ngasmo komen ru balapan pau itu besan akan kapor kali kasin ka benongkong banga don rengkat bat pi akan ka Balang dan rei kibun kirorong ba kitamin besan de balai itu bha paya trek kamlang bha habe hadin mengalawan sekali ke Presbyterian Mawroh
nga sungusungain ro bandon itu menbasan ke mar beniang palai itu nadu dang kena mga badu Blei udang pensai hadu kan kapor ha met ka bakoi pakia kadno kalong ka jingsungu komen bat komjoro itu menbasan I kharsono bela slemba ngale itu bha badi don haka sinot menchwa bat ngi kendo man kapor aga Jingiaseng lang ka kam ka U Blei ta ka pensingain pat penhem si mengasibun ngam sngo nong boishu akan kapor ti akan kapor in petengno ka jing Chetri jungi U Blei in pendam shwa ka jing duai nyai ngoy U Blei pa jungi pa peneng nakabentakan kapor kapakordor pamila penyo yangi mengilaban don hakayeng kabakentang ka joma ikaban Chetri mane bat pendan buram yame bat ban shaskoro ayu me don ban keren hapdeng jongi doa U Blei pamilong leberkat na dubas dang to kanika jing Chetri ki jongi ha do banda wai kyrkhu yangi iwei pa iwei bangini mat ika jing bha ka jing sebun bat ka jing snei ka joma aka jingim ka jongi sngoi ka jing duai ka jongi namar keteng Jesus ni duai amen in ruai ka jing ruai ka ba aspa sanpo jing ruai ka ba aspa sanpo a nong penim tuan komi ai hangi ka jing snei jing tung jome kinang terkong klemus lap ka jing ai a trai kan mau jing yarap kan wan nabe adin kata kalaring kyang ki jing tung ro la jan yap kila krau bor ka ding sia yau keu kin sas kejap a trai kan mau jing yarap kan wan nabe ka jing ruai ka ba arspa sanpo Nongkren to wan komi hai hangi ka jing jing tung chong meken nang ter kong klem po slap ka jing hai I try again, mau. I try again, mau. Jingiaseng kan wan nami. Wat long shu ba yang jingai to pen shai hangi hanen lo maklem kapor ulen sim kinya baroke jingtung I try again mau I try again mau Jingiaseng kan wan nami kalalong itenat chisin kampajer ngamka kupen dimen taka tin jong mi yaka donut kom jen I try again mau I try again mau Jingiaseng
din ka taka la ring kyang ki ching tung ru la chan ya ki la krao bor ki king shia ya u ko kim sa ko ja a try ken mau a try ken mau jeng ya rap kan wan na mi Suabangin lech ka jing duai gin pat pule katu kan ni benta nakaktin ka jong oblay in pule nakakitab nong itulupai Isaya nanong ka balay pusan dekat ka balay batsao kunjuru siti siki Hebrew nanong ka bakat ar dekat ka bakalay batsao tin gibong kumni to pen klein pi ikikti batulot batu pen skam ikik khosiu kibala sator to ong hakita kibako donut ka shepting to long skam wat shepting hakmi ublei jongpi unwan lem bat ka jing penhiar kuput lem bat ka jingle keliang ublei unwan bat un penim yapi nabakumta to pinra ikikti balapan hap kriap badike khosiu ikibala sator batu pelong ikilenti babet ikikijat jongfi ba anam penpai no ikata kabaduko nakalenti Andrei kamtam ban penkia. Ublei Un kyrkhu nakapapuli bat syaskor kaktin kajong u. Ini pendam kajing duaing. Sesesin pat au blei badukpa jungi bahapeneng. Niwan hakmat kakat jo kajing snei kajome. Yakaban mani pendan buram bat penkrau ikakerteng kajome. Ye kum ka balang ya lang lang hakane ka yeng ka bakentang hakane ka por trai be ye wan da ka jing trang bat ka jing sliang hakimen sim ki jongi ngi don kam ya me ngi don kam ya me klam ma me yim la ban le e ru am ai ngo ya me na ka bat ka jing don rek khat ka jong me lem bat ngi lang ba kis ngi ki tayo ki bala leit no Bad mengita ngilong kumni kum ngilong kadai de kajing IA kabad dabyang kajoma. Sai be yet ngi duai bamin long leber khat bad ngi hakat bangia dangya senglang hakane kapor. Misi makhu jome don ring khat lem bad ngi ban pen syai ban pen sunguthu bad ban ai misi yangi. Bangi im hakapertei kaba bad kaba shitom. Dekat jing kesyan bor bat jing mesim ke coma ilaban ya kum ki pilgrim hakani ka pertei trai be it ilong tak ki brew ki bat dap di jing tolot bat jing dunam rei ka bor bat jing lam ka jome ngi ap kamelenti bumen lam na koi ka por sikawi pat banginang ya shaprang Nakabantaban syakri ban penkrau ka kerteng ka jome kamta me ekaban peniyar ka hima ka jome hakane ka pertai duai nakabata ka balang ka jome pamela seng hakane ka jaka kare ka man ka jome ka ba me seng yala ka joka balang me danro ka jingtmo ka ba krau nakabanta la ka joka balang ka jome duai oblei bamen kyrkhu la ka joka balang kyrkhu ikinong syarai juga balang hoi yu pai lang juga balang perkawai bekinang ya seprang
nakapor syakapor ban long ki nong job ki bakrao nakabenta ka kerteng ka jong Jisu badonong penim jongi duai U Blei Un kyrkhu hakane kapor ye ke baro bangei ban pendap kan long ka pendan buram yeme bad pen krau ka kerteng ka jome long rep ka ro bala jong syakri botolot baduna pendan kam nakabenta la ka jong ka buram ka jome sngowa trai ki jing duai ki jongi ma pi ki duna ki palat namar kerteng Jisu no peningi duai amen. Hagan kapor ni aban lum no jiangu man hadin lum jiangu ang kerpat ye mest estimat lang manduai pen kentang ya ke jiangu dengan pendem ke sing tuai kumnia try le bok pa jing ba beneng iwan man pau khamat ken isne message sin pan no pai kan ke si mai don ke ying ba khut kentang jame ban ai ngo em try namar ke jing e isne jame pen pau ke jing jing hak ba ban sha som hai kanat ban yo ban sakri ban mane penon moram ko try rai isne ban yalam yingi ya ke jing sakri jing kumne niyo man yo diang sha ko try ke yalam jam sim ko jame try kan ran ai ngo yeme ma belong ble jungi bari pen emingi kumne mai long ko try kan nan dengan jia lenti jungi perthai ke ba ek batan roi try ma ki isne jame ki jing chan bor jame ngi long kumne mai long ko kan nan ngi lo yo ban pendep ki kam ki jing trei hala ki jong ngi yo try kham tam e ban sakri ban mane an pendon boromi me ban yo trei ye ke ka kam jame ko try hang ni ka por ko kan nan ngi don ke ying ba kan tang jame kan ban sakri ban mane me ko try kham tam e sa phang por ko try ngi yo ban sa skor ni ka ktien ba kho jame lo sakri jame malawalam khnang apa ding kan dan try ngi dwai ke jim ko bor jame jong sakri jame pastor iban sa keren ngi jing sa ktien bim jame ke jing keren ke jing islong ik try kan dan kin long syak ba yalam jame sim kho jame kum ki sakri jame try kum ki khon jong balang jame niyo man yo diang jing ba mare men sim kan hai lang ba sakri jame ko try na kapor isem kan tang yingi iwe kami don ke ying ba khoi kan tang me kan ran ngi long Vietnam an ai ke jing sakri me bat kham tam e ban yo diang ye khu bol ma ka tien ba em ko try ni ai ngo me try kan me long ble jong ke jing kyrkhu U Blei bayalam ba tien ke em jingi U Blei ba sa ba pendam ko try kan dan kumne me long ko try hagan ni kapor ni wara kini ke jing ai ki barit sika kam jame kan lam ke jing kyrkhu ki ba kraw ki balam kyrkhu ke jing em jingi bagi kam ki kti kan dan sne try ke ban kyrkhu pen kan tang ko try lagi long ki barit ki ba kraw ba shano ke balang kan penon kam ki kin long nam tam kraw ko brom jame makin naman roi ko hai ko try kan dan leng ba jing kyrkhu ke jame ya ram kan rai kan rat ki ban yo man yo pediang ko try jing kyrkhu jame hai kan pi ke stan ke jingi ani pendap ko hai don kamal ke si kham tam en pendap ngi de jing im jing lomba jam sim ko try kan dan ngela ban long shak try ki yeng kristan ke bi ban shakri me ba bi penon brom ko try isne try ban rap ngi ban ai don ke men sim jingi ban shakri ban pendon brom kan dan kyrkhu la ka jang balang ka jame kyrkhu yang ngi we kan ko ngi khot jang balang hi isne ban pcha ko da blai jing dua jing ka po tok ma ma ro ki pop jingi na ba ka ten Jisu ngo da mi pa ni kini bro amen. Ngin beteng biang ka jing sakri jongi ka bangin ruai ka jing ruai ka ba arspa san powei jing ruai ka ba arspa san powei ko nong pen em uba e medon bor pan bha pat a watsha bakin yab baro to pen me ki sentiu pat a try kan mau jingerap kan wan name a pan mat ka jing ya e ka jing duai ru sirham ban nang do jing palat ka popro bat ka jing ram a try kan mau jingerap kan wan name
baru kita khot arspa sanpawai. Nongkren I me don bor ban pen hapa awacha aken ya baro do pen mi kisen tel pan try ken mau try ken mau jing yara kan wan namin apan mat ka jing ya in ke jing do wai ru shin bat nang do jiang do jeng palan kapop ru bat ra jeng rem try ken mau try ken mau jeng yara kan wan namin Jesu try kijing tung ya uslam hangi du te bakapa lang jo me baro kan say so ayame try ken mau try ken mau jeng yarap kan wan namin tu pendu kabor soitan donut mau penkel nato yang imen tato pen temai mangin ha ni baro try ken mau try ken mau jeng yarap kan wan namin ni pendembiang ha kejing duai sesesin pat au blei berkupa jungi bah peneng nimla aklem dawan hakmat jome namar bagi don kam yame hakipor baro hakijing don kam baro hakane ka poru ni don kam yame pemen don ringkat lembat ngi habangi syakri nakaktin ka bakut ke jome ke belong kejing bam ke jom sim kalong kejing syai nak betekalenti yat ke jongi kalong ro kajing persat musim nak benta kajing lo musim kajongi dalam berkat balau jo jung syakri betulat beduna kane kapor pendan kam mame ko trai nak benta ka buram kajome ketemu jisu nang penibai ngedwai amen prabagai bayet kumangalap puli agaba pulis dang mene kitu ki kentin nakaktin ka jong Blei kanong rem jo ka jingia slok ka ni kapor
kalong hi nakitu kibenta kitab jung Isaya nung etulupa lenong kabalai pusan dekat kabalai bat sao kumjuru mani benrap lang na ke siti siki Hebrew lenong kabakat ar dekat kabakat ar bat kalai nan puli kini kikitin sa sisinpat naka kitab jung Isaya kabaong kumni tu penkelain pi yakikti betolot batu penskam yakik kosiu kibala sator to ong hakita kibaka donut ka shifting to long scam what shifting akmi ublei jong pi unwan lembat ka jing penhiar keput lembat ka jing le keliang ublei unwan bat un penim yapi Blei Un kyrkhu kidikiktin para bagi bait kiku Israel kilahap banlong merau hadun nyopus nem keri nongwei Babylon Blei ulapan sitam yaki jaj benriu Israel namar kajing pom kongo kajing yait mon bat kamtam kajing mani iki Blei thau Blei ula bitar teng e nakabenta jom kini komta ula deben ai kajing seneng kabat teng e iki hadu bagi hablong ki merau hari Babylon nyopos nem Handrei ublei ubadab daga jing ej bading snei ulap ha yang nong etulupa Isaya menbagi dan hakanikari Babylon bani etulupa ba ublei ulak kular ban pentai biang yaki halaga jongkari jongki bat undak kyrkhu ke jing kyrkhu ke bakrau ke jong u Akin ikut khot le tu kat no kan long ka jing kman bat ka jing man bha apa ki le phai biang shala ka jokari hang ne ublei ai ka jing penslur bat ka jing ai musim yaki apa ki don hakari nongwei haka jing long marau Haka por baki dan haka tri joka jinglong merau. Kila dulot yaka bor. Kila tlot lot med bad mesim. Bat kila perkat bau blei. Ula kentait yaki. Ula jingai naki. Ta kalau ke jing perkat jongki. Apa ki dan haka jinglong merau. Isaya sapu kendai khat sau ko ong kumni handrei kasayan kala ong Jehova ula ino yanga batu trai jonga ula klet yanga kini kalau kajing perkat jongki kunsel awaki dan akari Babylon ikti batrai kam jongki kimla subantrai kikijat badai ban yat kila sator ki hakajing shifting bat kajing air sudah kajing kemen kajing sngewbha kila dolot akasam kabasispa art laipunyo kedon kajing ut kabakrau dekat kaba iwe haduhan riu kedon kajing rai benyau ki Israel hakajing long merau ka jongki bat ki ong kini kiktin arut ka wa Babylon hangta ngila syong bat ngila yam habangi ken mau ya ka Sion hakid ding jamerne jam menrei hapdeng jongki ngilas din iki duitara
habaki ong yangi terwai ka jingruai sayon. Kumnongin ruai ka jingruai sayon hakari ka jinglong marao. Takalong ka jubab ka joki. Isuto ki parabangay hadukadno ki dan haka jing sosat bat ka jing kuslay jong ka jingim ka joki. Dai kum haka ni ka jinglong sangsot pat apot blei wai ka kubor babha kajing penslur bat kajing kermen ka bakrau yaki daun nang etulpa Isaya bat om to pen klein pi yaki ti batlot bat pen skam yaki khosiu kibala sator blei ula kularo ban le ki kam kiba krau bat bapla aka jingim ka jungki anda kilawan pai halaka jukari patu blei ula pendap nyala ka juga jingkular ka jung apa kilawan pai sikari la jong syari Palestine ni tapi ka history juga di Palestine hadu katno ka jing kyrkhu ka jung blei na ka benta jungki aka jingim do nang ta bede un ai ka boriki bakin roy kerhai batkin yo I ka buram ka jung blai mika nyau khatsan ong kumni kum hakita kisngi jingwan mi jome nakari Egypt nan pani hau yaki ki bapula kani ka jinge thulupa jung Isaya ki parabangay ka penpau ka buram jung ka balang ka baki khot ba yethulupa ya kata ka por ka baki khot ka messianic age ka por jung Messiah habo wan sikani ka percaya ya ka ban penim ya ka percaya bati ki kunusel rukumju kani kadika messianic age kabale thulupa do Isaya thulupa para bagi bae hangni lapan pauru ika jinglong juga balang Kristan kabamenta ki kampla bat ka bor jongka kapau hakane ka percaya ka kamba kidei banjia akabalang ki kampla kidei banjia akabalang habau blei ulak kyrkhu am tangi ke kunsel bade ka balang ciu ande ke jing kyrkhu ka tu changiru ka bangi hakane ka juk baka por juga balang ka diban pau hakani ka juk ka jugi iba menta bat ki kamba ki kampla ki ba bon ki diban jia bat kala jiaru para bagi bi naru ka por juki apostol ki kamba ki kampla ka ba bomla nyusu adu mentaro nani atho yapi kumba khandai pu persen ki bawan Kristan kari Nepal dei de ki kamba namare kari Nepal lakhang banelap ka gospel lak kila penjari ika no anti conversion bill msyaban yalap msyaban sami ki tracts msyaban sami ki Bible Henry kakam karoy namar bagi don ki kamba kendai persen kiwan lo Kristan namar bagi mati ki kamba aka jingim ka jungki wawan itu lengkot ngamla klam de itu ka kam hari Nepal kum ka KJP assembly la trei ka kam mission ha Nepal kadai kawai ni ki foreign mission menta chandan laipos nam kanika mission blei ula kyrkhu shibune
Tentang iladon kumba sipau teliki balang, art teliki tenat balang, khotway teliki preaching center. Baring iladon ki pastor trairi, ba laingot mentakin sa mi. Mat ki balet ki pastor ki banang ni. Kajinge tre jongki U Blei Un kyrkhu. Bat ka assembly kalai kut manakani ka assembly ka baladap. Bantung pastorate ni ong district and rengi serta ingin ong no ka pastorate. South liki pastorate kin thung. Ada ni mala thung south liki pastorate an thungru eka press art liki presbytery lakum no kumnoro. Ta kalong ka jing thungu. Ka kam Blei akan Nepal mission kalanang yan. Yai ku Blei pi ki para bangeit. Kajingya don ketilang jong fi, kajingya kersan lem jong fi, dikijing ai ke jong fi, dikijing duai ke jong fi kamtam. Baka kam kanang roy. Bat kalong ko bapla kajing roy. Ngan saya tu ye pi, hakawi pat ka benta ka mangan sekeren. Kajing roy juga Balang Kristan hari Nepal. Kini kadika jingin tulupa bala pendap. Dau nonge tulupa isaya ki kamba bat ki kampla kin jia aki balang ki jungi kani kalong ka kubor akan ikasngi para bagi ngakwa ban bu katu kan ki benta nyaka benta ka balang ka bang akan ka juk ke jingdan kam kalong ka balong kong kalong ka balang ka dankam man penklein hakaliang ka jingroy ki breu numerically growing church nala keren ni ka benta nginam ya menjur ki babon balai kumta ngilanang roy ka balang nang bon ki breu ang niya Mawroh ngalakali tumin besan yang ngedang khat prasnem nila tam khat san spa ki para bangeit aroy mdei bom roy ba hanrei kampat biang para bangeit ye nila roy kerhai hakajing bun buriu larangi khme ika statistic to ka balang ai mesim yangi shisha ka balang kala roy balai pat kani ka jingkeli kawan ka balang ka dangdan kam ban pelklain hakaliang ka jingbun beriu ka jingroy kamut kani kalong ka jingkren ka ktin ka jungublai ka jingkular ka jungublai ki khun sel kalong ban kyrkhu yaki om tang hakaliang ka jingyo jingkot hanrei ban kyrkhu ru ban penroy haka jingbun beriu isaya san pusan khot ka basan ka ong hakimi men khot iki jaj beriu ka bam shamla itu yame kan phet shame namaru trai U Blei jome bat namaru tabak hui jong Israel naba ula pendan buram yame isayan rupo lai te ki jaj beriu kin sawan syaka jing syai jongpa bat kis iem syaka jing pernai juga jingim jongpa kani kalong ke jing itu lupa baka dai ban roy ke beriu ki jong Blei ke Kristan ki dai ban roy ke bangeit ki dai ban roy nakapor syakapor ka jing roy kam dai ka bas malumala ka dai ban roy bha kata ka jing itu lupa isaya itu ki dai ban roy bonsin ya keren siapang ka quality hoit ka quality kalong ka badon kam palat nyimla ban len jeka yekani ka bentangin saya keren sibit anrei claim ka quantity nangno ngin yo ka quality claim ka quantity hangno ngin yo nangno ngin yo
yaka quality. Habang iya kendo yaki parlo kibadan ka konsen sepang ka kam ublei kem jukli ki Kristan aka balang jopi kilong kumlo. Handrei ka jingkli kalong kat nogut ki Kristan lani ki para bangeit ka balang jopi. Menengala kli tu pesan. Mare poi kan nungut ki para bangeit ki dan hangni. Ngam syam kli ke jinglong musim ke quality jungki kalong kumno itu keli kan nogut ki para bangai dan ka jingroy numerically growing church ka balang Kristan aka spas nama ka Nongkong ka de ka balang ka bala roy aka jing bun briu adu kata try jisu ula ino eki sispa arpongot ki para bangai hadu ka snem rubusau edi ki Kristan kila dan aka balang Jerusalem arpo hajar kamdei ke jingroy aka snem rupusau edi adin ka jinglit no jungu trai arpo hajar ki Kristan kila dan aka balang Jerusalem kata kalong adin laipun risnem Hari Nepal ke Kristan kila roy kat kom ka sorbe ublei ulapli ka jingkhang jo ka jingyalap ya ka gospel naru ka snam khat kana spas sanpho ka sarkar kala sha ban rung ki missionary ban trai ka kom ki social worker Nongkong bara ka snam ka ba khat kana spa khandai pho usim babha badbasbun bakerteng Mahendra Bir Bikram Shah ula ai ka jinglai loj ban seng ki balang bad banelapi ka gospel la ki don ki kendon ki ba perking ka to kani rei la ai ka jinglai loj u Patrick John Stone u missiologist ula batai kumni akas nem khatkana ispa san pho bar hundru pho ki Kristan kila don tang arpu sangut barakas nem khatkana ispa khandai pho ula shem baki Kristan kila roy adu arpo hajar akas nem arja saw ki Kristan kila don khandai lak bar hadu kas nem arjar arpo ki Kristan kila don kumba saw pho lak hapdeng tangkat tos nem Kristan kila roy atau kini kamdei ka jingkular ka bala pendap doblei kidai ban roy kerhai kin wan na mingi kin wan na sabngi kito ki bom ito yo Jehova kin wan hame ong utrai kejing kular kejing blei tolong baka balang Kristan kadeban roy kerhai akaliang kejing bun beriu kabalang jong blei kadeban long kabalang kabanang roy kejing bun beriu kabalang Ari kasih jentia kala jandon sispa propos nem. Bat ke Kristan baro haka PCI dang poi tang karlai bat kat saulak. Abangi berkat kadon ne am ke jingroy. Kadon ne am ke jingroy. Haba kiwei kiri ke jingroy kalong palat jingroy kalong kabam laban man mudur andre hangni hangi balai kasakut. Balai ka sakut nyimlaban roy kerhai ngala puli ka statistik kebala jiken hanagalan kata persen Arunachal kata persen Mizoram kata persen hari kasih tang nyaupo persen tam kandiat kajing roy adin sispa proposal nem prabangai bayi namar kata ka khot yengi kum ka balang Ingi kumka balang, lara balang kalong, balang ka jungi kalong ka batolot, hakik ti barke kijat kibalasa tor, hakanika liang dan kamne em mansim daka mesim kabas ngokia, bad ban penklain haka jingbun beriu. Nilaraki ikari Bible Sunday, hakanika Sunday kabaladap. Revival kamu revive dan kam ne man revive kum ka balang hakani kaliang
dan kami man revive ke balang akan digaliang. Dr. Reverend Satish Kumar ha Hyderabad yaitu usdang deki Kristan arpu sangut tang shen dang khat arsnem khat sansnem iye menta man menta wai kerteng ka Calvary Church menta sispa arpo hajar ki member ki don haka balang ka jung kamdei ka jing kyrkhu kamdei ka jing roi ka ni bat kalong ko wein ki balang ka ba hetam hari India sispa arpo hajar ki member ki don haka balang ka jing u badwang before I die every person of India should hear the gospel. Tak kalau ke jengkot jengmut ke jong uniu Satish Kumar. Prabagi biye nagani ke jinge thulupa u Isaya. Blei ulak kular man penroy ke jengbon beriu. Kedai ban roy bat tin ka jung ublay ka jing roy ki jung ki bangeit ka de ben long kum ka siap harut jong ka doriau ka balang kala de ne am man perkhat lem halor kani ka phang ka ba arpat kalong ka balang ka ba ai se ka kam ka jung ublay ka balang ka de ben long giving church haki por ki bamenswa kabalang hari kasih bajentia kalalong kabalang kabashim taking church kabalang community wells kala telot kadbala bankershan ya ka kam ka junguplay hakane gari la thau ki hospital ki school ki college ka jing ki yang mane la thit ki jaka mission da ki totally ka jing ai jo ki ka hake kam nakabenta kari hari kasi jentia kalalong kaba palat kamesim ailut telot kala pensisha daka history juga balang da jingkershan medbad mensim kala ne adu sispa arpo prasnem ladam day kari wells kabala ailut radakam day kaba giving church nginam laban long kundi ko mangilaw menta don kiba sacrifice ailut nakabenta ka kam ka juble bad bangilaban long kundi ko mangilong ka jingkershan bed sem kala ne adu sispa arpo prasnem nadugas nem na kakna span ro pokondai adin baki missionary ba ye jungi kilale jendo ka balang hari khasi bad jentia kalalaban yang halagi juki kijap ki para bangait kila seibor nakapor sikapor ngideiban songo U Blei nakabentaw pait Kristan baka jing ai kulut masim jongki ilayos ngo mene ka jing yatho katnu ngila penmi jika jing ai ngo kalong ka bakraw shisha ka balang kalong ka way naki balang ka ba contribute ka presbytery mulai ka di ka way naki presbytery ka ba contribute bon tam sika sinat bat ka assembly ka deben long menta giving church kamde ka taking church para bagi biye ikaniru la krenda ublay ka tin ka jublay akai kitab malaki lanong ka balay ublay ukren sapang ka jing ai ka way na ka ba sipaw hadin ba Israel kun Israel kila mino nakajing lomrao nakari Babylon kila dan hara halaka jungkalari hadin sispasnem anda kila dan nakari lajong kila klet ban ai kajing aingo kam tam ka way na ka ba sipaw kila penlejing mo tang ban nang penroy
ialah ka jong ka jingyo jingkot bat ban penriu spa ialah de la yatu bana kani ka jingle kala long ka jing tem ka jung blei ha ka ba la bam da ki knyang ni ka jing thung jing tap ka jung ki ka khando kala tur khong kila de ban mat ya ka nems niu ka ba crow ha ka to ka por unong itu lupa malaki namar kila pelajing mo tang nang bata ban penrus pa yalde ban tei lagi jongki yeng kesem ban penbha tang yalade kelat ban ai syaka kam ke jong play baru nang itu lupa malaki we thuru ika jingle bomde haka temple play deki longdo bat ki lebi kabalong ka jingi chli hakmadu try ong malaki mat malaki iwe adangin pule na don ri khat saw nganam pule lot hangno ka jing sep ting yanga ong try ki pait afi ko ki bai ben yaka kerteng chunga ki wanra ka jing kanya aingo de ki mrat ki batuko ki ba pang bat ki ba marla ngam don jing sngewbha shu api malaki lonong kabal ar mentatit ko phiki longdo kani ka hukum kalong ye fi lara pem sngap badara pin amperkhat yakaban ai buram nika kerteng ka jonga ong uthra ki pai te ngan pha yaka jingtem alor jongpi pangan tem yaka jingkyrkhu jonga Blei U dawai prabangeit be ye phi bat banga mengini ban ai syaka kam ka jong blei ai kulut komba kari wells kala sacrifice la ai lut nakabanta ban pen meki mensim ke ba koridor ka jongi mentala des ka pali jongi ban pen ye kiwei pat de ka jing ai ke jongi gai ka jing syam jo ka balang hagani ka liang ko ki prabangeit kalong ka batlot kikti bat ki basator ki kijat ki jongi ka jing ai syaka kam tan jung blei nilai ai shibun nrei Blei udang dawa yagi mengin ai hado banda penhun yakam man ka jung blei they belong ka giving church nila long tang ka taking church mentala de ka por belong ki giving church ka Nepal mission jungi ngi sya sitam sibun ki parabangait ani tu hobi ka assembly kamla ban Krishan kamla ban pendap tiki jingdan kam joka mission ka mission kalanang roy kajing dawa kilanang bon andre ni o te kajing kerdu yimdon fan aka assembly man Krishan ka kam ka jong blei hari Nepal nilahapan ki donation na ki balang ki bafer nakabentaban Krishan para bagay bayit iwei pa iwei bangeit thaki balang ki jungi apoka assembly kala daine kapur bangin perkhat ban ai syaka kam ka jung blei bakiwe kinyo ya ka jing penem kombo blei ula penem yangi kitab isayala ongkum tu mene ngan wan ban penem yapi idan kam mi ka jing penem nakabenta kiwepat hadin mengilayo ya ka jing penem ka jing kyrkhu kat ka jing kyrkhu ka jung blei ki kloy ne am ban long ka giving church hakini ki sngi nakabenta ban Krishan ka kam ka jung blei anrei bon sin ni ut mengimdon ka fan ka babiang
Menteri ka kam ka jung Blei kenang menom Muslim ka balang ka ba klein ka jinglong Muslim spiritually growing church hangni ingin keren syapang ka quality juga balang Isia lai pusan kandai sipo andai kibala siuspa kinia yai thangta te kibala siuspa jung U Trai kin wan phai but kin wan lem but ke jingrwai sa sayon ka jing kmen bom jukut ru kan long halor ki khli jongki kin yo ka jing sngewbha but ka jing kmen ka jing sngewsiro but ka jing ut kin petno kani kalong ka quality nani ka jinglong musim jongki Kristan ka badan kam spiritually growing church Prabagai bait ka jing kemen bat ka jing sngewbha ha ki bangeit bat ka balang kan long haba ka jinglong jingem kan long bat dap babiang ha ka jinglong sim ka jing kemen ka ba kraw kan ai yaki nong sarai ki jong pi haba ka jinglong jingem jinglong sim jong pi ka biang bat ka klang Kajing kemen bat kajing sngewbha juga balang kam dei namar baka balang kalong kabariuspa namar kiba bon kilong kiba highly educated bat namar ngidon kijing mani kiba remdor andre kajing kemen ikinong sarai juga balang ya ka balang kalong haba ki para bangeit ki roy haka jinglong mesim It belongs spiritually growing. Kat kum ka sorbe ka ngam pep pan yathu yakani ka jing jia lani ka jing yathu man lagi jaka ngale ngai yathu yakani namar ngayo I ka jing hier haka jing lo musim ki balang ki jongi Amdei tang mengi, Andrei kani kajia ka percaya berkubai. Yang bang, itu yang ini kani ka spas nem ka arpo way. Ashem bagi Kristen ke bomju puli ke Bible ki don 100% ki bomju le jingiaseng ki don life percent ki bomju duai ki don 40% Modor ki para bangeit haba kalong hakane ka dur angdo pin kemelenti eka jinglong mesim ka baklain ka balang spiritually growing kadon kadak jong ka jing phaidin ka bakrau kaladon ki balang Kristan jongi Kristan kem kwasyo ban pulek tino blei Kim kuasyo banduai barum dan jing trangsyo ban poi haka jaka ban mani yo blei nang no ngin yo ka jinglong mesim ka baklain ni kilo ke ding pro ban thau ya ka jinglong mesim ka quality jong ka jinglong Kristan ka syong hangni ki para pengai Ngamtip nong sarai juga balang hang di pijus simne am ke percentage haba ki para bengai ki wan Jingiaseng kat 0% ki poi ka Jingiaseng smart kelade ke por bagi tuan besan ki basyong hang ni platform kelade ban nyo they ban kai ni ke percentage kenang mengin soto ya ka jinglong joka balang haka jingadei bekerja mesim haka jingadei jinglong mesim batu Philip tang wei naki theologian Chinese theologian Wong kalong ka balang ka don ka crisis haka ni ka spasnem ka pamenta
Kadon na ka crisis. Kajing yar, kajing long Mesir. Blei ukwa menginlong ke spiritually growing church. Kumalaya tu kitab Isaiah menem. Baka jing roy juga palang kalong. Haka jing long Mesir. Alang kumning ilarake ke revival Sunday. Dang mencium tayo. La don kam ne panuan ra ika revival hakini ki bantaro. Don kam ne panuan ra ika revival hakini ki bantaro. Bonsen ka jing rakhe ika revival Sunday kalong tang ka routine walk. Nakaway ka snem, nakaway pat ngirakhe ika revival Sunday revival week. Hang no ka revival pa de. Hang no ka revival. Kadon ka nem sneu ka bakraw. Kagi balang ka jongi. Hagini ka sngi. Haka ba puli ka tinublay. Haka ba duway. Mada ka ba kiw. Siya ka jing siyak riblay. Kadon ka jing paidin ka bakraw. Bonsin habang ipuli haka kitab Joshua lunong ko ba lai bad lai du khot kala jaro andala lai sngi baki rangba kila yai langba ki daram bat kila hukum yo paiba kida ong haba pio ka sendok ka jutang U Trai U Blei jong pi bad baki lengdo ki lebi ki ba ka anda kumta pin yeng naka jaka jong pi bat pinlet hadin jongki. Haka barangkang yakawa Jordan. Ide ki lengdo bat ki lebi. Ibaba ika sunduk ke jutang. Bat yalam nakmat. Bat sabut iki paipa. Bonsin ki para bangeit. Ijukran iki para bangeit. Bagi para bangeit kimle kani kimle katai hangni ki telot hangni ki duna. Kalong kabadai. Talong kabadai, henrei, kadai ne kapor, kabadon kam ban keren ru, iki lengdo bat ke levi ru. Tanda ki lengdo, ki levi, ki balang ke jungi, ki balalong, ki nongket, ika senduk ke jutang, hakmat, paki alam paiba nadien. Kadon, kajing hang di bonsen habangi keren ni kadi kebenta laban kata yano henrei ngam sungui la deinem kapor ban keren iki lengdo bat ke leviru haka jinge dei baka jamusim baki kin tau yala de diki ding pro kabadei haka testament kabarim kin nongi tulupa keren bat ke maham bat sneng yakin nongelam joka balang jiu. Nongelam joka balang jiu. Kumu Ezekiel ukren, Malaki ukren, Sekaria ukren, yakin nongelam joka balang jiu. Hakitu kepo. Try Jisu kambun sin maham bat sneng yakin nongelam joka balang jiu. Ginut ne kum kinungelam man keli kumakeli kisenran yo Jisu ato de manga ko trai Jisu wang dan apudeng jumpi uban dino yanga kendet kisenran ki ong yo Jisu ato de manga ko trai weru wang ato de manga uban dino yame ato de manga uban dino yame ko ki parabalok pat ki paranong syarai. Inot na manong ko try hato day mga mo. Haka jingan day bakanyam siyam. Day mga mo. Kala day na kapor ban kuli. Yala day. Prabagi biyit. Ka jingle careless. Jungki nong yalam balang haka balang Jerusalem
long ba kala walam ka jingjat ka ba kraw ka dan ka jingma lara bangi ki nong yalam yim long careful ngilong careless ban ngim sim perkhat yalade haka jingde baka jam siam kala ban wanra ya ka jing do ka ba kraw ka jingjat haka balang ka jingi nomor kata jinge tulupa jung isaya ka khot yang kipi badenga lara kiti jungi kila tolat ke kejat ke jungi kila sator dan kam neam ban pen klain kata kaliang coba ngan syong ngamla ban kelet yakani ke jinge tukana ke jingjia ka basisha Sim Charles ba ar ulalong usim juga England, Scotland, bat Ireland. Nadu kesnem kat kena spa saupo kendai. Long ba ulong usim ubam ha bat ba subun. Ula pensanam sibun yakari bilat. De yakapor ke Jingiaseng jung u la declare yakari bilat. Kari hakabagas ngi kam Joseph. Akaktin fareng kas sungtanar bha yakani ka jingong. The land where the sun never set. Kaladon kawai kapor, badon kajing kerdu pisa kutia kabajur bha. Haka bagi pait bha, kila jenjar palat, haka bomdon pisa kutia, hane hari India kala jia, jing kerdu pisa kutia, kala jia kumta hari bilatru. Sim Charles ulate lalet rung syaki ying mani ki katedral jongki Kristan ki ba he mat ki ba paunam hari bilat uyoi ki statue ki ba bon bha da kak siar ka rupa mat ki ranong ki dap haki kunro jongki ying mani hawakari ka ruspa ka balang ru ka kelalong ruspa hagi tu ki por tang suyo I yakani ulai hukum kabaong pen ekistesyu jong kyrkhu bat pelong ki pisa kutia pasam syaki paiba kaktin fareng ko ong ni kumni abakam sutunat melt down the saints and make circulation melt down the saints and make circulation ki paralak wat ki parbangai ada day la day ne empor mangi ki longdo bat ki lebi ban melt down yaladi ban wanra ka jing kyrkhu ka jing pen klain haka jing long mesim ki paiba Kristan haka balang haka sinat bat haka assembly melt down the statue and make circulation Yongi kelalong tangkum ki statue. Ye bala decorate bha. Bala decorate bha. Kat bau pait Kristan. Gidon haka jing kerdo ka bakraw. Haka jing long musim. Manoban perkhat. Nakabatakan ni. Ki prabangeit. U Blei Un. Kam haka ni kisngi. Keren ya pi padinga, keren ya ka balang ka jungu, man pentemai, hakini kiliang, kajing roy hakajing bon brio, hakaban long kat giving church, but belong spiritually growing church. Kani kalong kajing khot ka jungu Blei, langbau isayan nong itulupa. Yaki kon Israel ki balalit pai syakari Babylon. But kila kelat ti U Blei. Hagi babun ki benta. Mangiru Blei ula penem yangi. Ula pelai tinggi nak jing long merau jo kapop. La day kapor ka jongi. Bangin le naka benta ka buram ka jong Blei. Blei kyrkhu yangi uni arap yangi un kersyan bori pi kum ka balang pila roy kerhai haka jing bun brio
ka jing ai sha ka kam ka jung blei ka jing ande ba kan jam sim ngam tep ande tang blei ba tep bat kinong sharai juga balang ai bo blei un kershan un ya rap ya pi ba pin long ka balang ka ba roi kerhai ka ki e paro nalong mene sepang uni u Dr. Reverend Satish Kumar usdang ya ka balang ga jengu tang arpu sangut bat mentau la poi sispa arpu hajar ke Kristan blei kyrkhu lalangi long kiba hok ga bait bat kiba kongu yau blei pada hukum ka jungu blei un ngerap un kyrkhu yangi bat to pen klein pi ki kti batlat bat pen scam ki khosil ki bala sator to ong hakita ka don ki ba donald ka shifting to long scam what shifting akmi blei jong pi un wan lambat ki jing penihar kuput lambat ke jing le keliang blei un wan bat un penim yafi blei un kyrkhu naka bentaka buram jemu ini duai nya ngo yame blei pa jungi ba beneng naka benta ke ne kapor kaktin ka jongme ka ba mela ai hangi hakani ka sngi kan long ka jing persat musim yang nongkong ka balang ka jongme ka badon hangdi lemban ngi baro ka balang ka jongme ka nang roy akiliang baro bat me kwa ka balang ka jongme kan long ka bakhlain aka jinglong jingbon beriu kan long ka bakhlain aka ba aisha ka kam ka jongme kan long ka bakhlain ru aka jinglong mesin tepelai ting ini yang inang ni dekat jing kyrkhu ke babatam mar ketemu Jesus pening duai amen ini penuai no kini ke jing Chetri jungi dekat jing ruai ka ba arspa saupo riu ha jing keru trai ka kam ka dawa jing ud ba jeliu nongkren I duna ha jing khot jong u ka donut ka slei balang ublei banang yai te ngin yai trei pet ka nong bathyang shate namaru trai un ong portmai un ai ngin yai trei hadu pandawai adin gani ka jing ruai ngara sngewbha pan nga kerpat Dr. Temen Basan Dr. Keke Marbaniang sngewbha ban pelai jingi dekat jing kyrkhu penwai arspa saupun riu ha jing U Trai kakam kadawa jing ut pa jeliu nongkren I duna ha jing khot jong u kadonut ka slei balang u lei banang yai trei ngin yai trei pet ka nong ba thiang sha te namar U Trai un ong bor pen thai un ai ngin yai trei ha du pan da wai se yon jong U Trai kan nang yai pernai ka perte pas neu kan na ben swai jing sis or ko dor
jing kular ngin bat jing men u ken radon hak ma ngin ya tre pet kanong ba tiang sha tre Namal U Trai Un Ong Mortem Mai Un Hai Yin Yai Tre Hadupan Dawan Ban Wat Gilang Brot Jing sngewbha Yin Shem Laka Kam Ka E Ling Kol Un Ben Jem Jinkit u ken ra Ngin ba ha ter peng Mau siang jing Ben im skem Ngin ye tre Pet kanong ba Tiang sha te Namal U Trai Un Ong Mortem Mai Un Hai Yin Yai Tre Hadupan Dawan Mi kapang Jing Tre Kumba U La Khot Ha Jing Klot So Hun Tang Ban Yai Mi Non Jing sawa ba tiang U Trai ngin ken ut let shaka Jing men bom chiu ku Ngin yai tre Pet kanong ba tiang sha tre Namal U Trai Un Ang Mortem Mai Un Hai Ngin Yai Tre Hadupan Dawan kyrkhu atrai ike baro ki wingela yo agane ka janmet ban Chetri ban pendan burami me kamtam rambagane ka ktin kabo Chetri lawan lam agane ka pu rabi ngi atrai rambagane ka kubo pension sham agi jingmut ki jing perkhat ki jong kumno banang penya saprang ya ka kam ke jong me nang don kat balau jong Chetri jong me nang ayu ka met ka bakoi ka bakia ka met ka basai ka bakalan ka ba me menang idon kam ban pendon kam yu nang aru ka mensim jong ke jing trei ya ka kam ke jong me dela plan no ro atrai ngi de ki jing kyrkhu ke bakan sai tam ki jong me pat da ba ka jing ba ka jong U Blei Un pa ka jingai ka pada biang ka jong Jesus Christ bu ku lemba jislok batiang ba pencai bor ka jong musim ba ku begini gini along lam rengkat bala ka jong ka balang ka jong me hang ne Mawroh rengkat ki rungai ki bi Chetri bat pendon burom ya ka kerteng ka jong me nadu mentabat halakarta amen